tu kenika ngilap kisam lagi lak mo ban penprang ya kejingat ini kejing hikai ke babaling ba kini ki digital platforms ka social media ka mobile phone ka mangidon ngalaban ong kalak bandai ka way na ka missionary tool lani ka tiar yalap mo but ka social media kan kadai ka way na ka mission feel lani ka jaka yalap jongi ki samla lara ki samla hi lara kim don kata ka clear direction ka goal mo ka thong ha ka jing im ka jongki kin sa liat be shaki bentai ba pero pe no ipi larang ni don shibun kata ka emptiness kata ka jing sngo thli ha ka jing im ka jongi de sing ya keleng saudom ka perthai ban lek wat ya kata ka jing sngo bha ka perthai mo kum ki samla kwa hi ban ya try ta kwa ban persyang Henry hapading kita ke jing persyang ka jongi pada namar ba kumbang mane ka peer pressure mo influence namar kita ki don kita mangar ngari bandon ta Kubli pi baro ki parlok ki bapet yangi hakani ka por hakani ka program ka kentai emerging mood bat hakani ka sngi ka bamenta ka bede ka sngi ka ba ka phang ngila bu ka pang na ka benta ki kun samla jong ka balang catholic ka jongi ti ngi pidang so bhai pi sha ka program ka kentai emerging mood ka balawan lam shapi na ka donbosco media network but parlok ki bapet yangi hakani ka por ngi sngo tanat shikat de bangi dan hang ne mentaya arngot ki samla ki bangin sa yo banyatai banyamir halor kani ka phang ka ba ngi lawan ra hakani ka sngi ka bamenta kata kalong ka Kamram jong ki kun samla bante ya ka Balang hakani ka juk ka bamenta di show bangin ya chakmat bakani ka program ka jongi ngan pen itu mentai pi arngot ki panelist ki jongi ki badon lang bat ngi menta hakani ka studio di ngi pidang so bhai fi samla Maria Suklang marba majau i samla Maria ideiru i general secretary jong ka SACYM zone 1 but ilong ru iwe na pring ki panelist ibangin saya merjing mut hakani ka por bat ngi pidang so bhai pi sha ka program ka jongi di ngi sngo kemen ru ba hakani ka sngi menta hakani ka studio ki jongi ngi dan ru i samla rang ba i samla Eden Brian Marbanyang i balong ru i president jong ka SACYM Shillong Archdiocese ngi pidang so bhai pi ru sha kani ka program but ngange scam ba ka jinga don jong pi arngot hakani ka por ka bamenta kan long ka jing mentoy na ka benda ki samla jongi ba pet bat ka shan barbor ya ngi ka donbosco media network ka bajuan lam ya kani ka program ka kentai emerging mut na ka benta jong pi ki ba pet yangi ken mau ba menta kani ka program ka de kirpang na ka benta ki kun samla bat ngange scam ru ka ka bangin saya mir ka bangin saya tai kani ka por kan sa IG mentoy shibon ya pi bat kan sa teru ya ka jing em jong pi kum ki kun samla tieto menta kum ni klem de pen slam show ngan pai ning kong sha isamla Maria ti ngasukwa kendiat ngakwa ban pai shapi but ban bu ka jing kelina ka benta jong pi mo hakani ka juk menta ngi iba let's say ngila kham kum ki samla let's say ngila kidon ki bala uput bang ngila kham sting ha ka jingit mo tena ka benta jong pi kamut ayu ban long ki khun samla ka balang catholic hakani ka juk ka bamenta ningkong al ka jing sngongo ba ka jing khuble ya ki the court jong ka donbosco media team but ka jing khuble ka bakar pang ya i miss Ivanisha Pathau i bala court sngob hai nga bangan don ha kani ka khlemat ka bamenta banya mer ya ther jingmut halor ki kam ki baidai ban kin tiulang ya ki para samla ha kani ka juk ka bamenta bat ka juba halor ka ta ka jing kali yanga hi shimet nga sngoba ha kani ka juk ka bamenta bangan long kum ka samla kamut bangan jiet barbor yo Jesus Christ bat ngan yai jiet barbor yo wat lada nga don shibuan pat ki we ki lat ki bala ban pen sngob ha lani ki bala ban pen sngob kemen lani pen sngob hun ya ka men siem bat ka met ka jonga bat ha ka jing em jonga ka mamana ka singiru nga don i we i the court i bangala sot na ka bible i banga ju bo bai ha ka jing mo jing perkhat jonga bat banga persyang ban em singi ye tai kentien beita i ngala sot na ka gospel jong UNS kan sao nriu ka ba ong kum ne ujisu ong ngalong kalinti ka jing shisha bat ka jing em onom don uban let chokpa lat danga te ha manga shimet hi nga sngo ba kalinti jing em samla kani ka por kalong ka ba shikade kalong ka ba kibun ki jing pen thame ha kani ka por te yanga shimet nga sngo ba ujisu hi ude kalat kalinti ujisu ude ubala banyalam yanga barbor shika jing sup ha ka men siem bat komjur ha ka men kublai shibun samla Maria ngila play ya kani ka jinga kren jingi da ka jubab ka ba PI ka bala ka bas ngotan at shamo te ngan pai pat menta sha isamla Eden te na ka benta jong pi ki e kita ki mat ki ba pen khuslai tam ya ki samla hakani ka juk ka ba menta bat kumno ki samla catholic ki la ban le ban pen bet la ne banya khon par sha ya kita ki jing e ki ba ki ka ndu ka jing em jing ki ka ba man la kasi Kublish buon Miss Ivanisha Pathau
Habi dia betul kejing keli kejong pi kejing keli kalau ke bayar. Ban hab bania perkhat bania hab bania ti jeleu. Kibun ki factors habi dia bat kita kejing dan kita ki challenges kum ki samla ki ba ki atang khu kejing kejong ki kabaman la kasi khamtam lele hakani ke jok kapor ka Mynta. Si benta ong ipi kejing long ka balong uncertain mo kin pa ko ka bom smo tiknate. Bom tikna ka iga challenges kejing ka lawi ke jonga. Ka bom tikna habi dia ba ka kam ka jam ke jonga. Ka bom tikna habi dia ba ka long yeng long sem ke jonga. Pun kita ki baru kita ki factors ki bawan ra kemen sim du jingkermen ki ba penkut la put kun linti ya ki para samla unda dei atang kita ka wer ngoi pi ka bakta tam lele ni ke juk ba menta ka dei si bentar dei pi loneliness kan ni ro ka dei si bentar lesi komo pi kan ni ke juk ba menta lesi ngila pandon si bon kita ki perlok rajot lesi through online mo social media ki bakia tengku ki dei perlok and at the end of the day mereka don ka jing khus lai mesim marwai shimet nakali yang keseng ba kum ki kun samla pade hakum kita ki ban step in na step in ha kita ki jingja lani kita ki challenges ho inam la ban le season le baro nakali yang ka jongi ya trei lang hin ka posh kapor la ka dei ki long kemi ki long pa la ka dei ki long le ka dei ki long do but kam tam le nakali yang ka ash diocese na du ki bishop ma ki be don lang ban ni ka posh kapor ni step in da ka bang ni ya don lang bat ki ni accompany ya ki ni ya ringkat lang bat ki bahapring kita baro ki challenges bapim dei bandu jingkermen wat apa ke jing sngo bom tikna ga jong pi wat perkhat ila dei te bakata kala dei ka bakut la namar ngi jutip na ka por shapor ba ni juong victory belongs to the bravery yaki bashlur te hakum kini ki khapare sange ken puson ken ila dei ka jing im ga jong pi namar ba kum ki samlang ngim dei bandon kata ka jing kut la kut linti namar ha ka bakut kum ong ipi nakaliang ka balang ka don rangkat lang bat ka imlang salang naka posh kapor ka eke bakta ka imlang salang ke kita ki jingja kampong ipi ki challenges ki factors ba pero ka kata lang ka balang faras ngi ujo ngala ka jaj bandai ka im ka balang du ka im ti kublai shibun samla eden na kabenta kita kejing mat pang kejong pi bangangit scam ki samla ki bepet yakani ka program jengi hakani ka por ka bamenta pila yo ahi kindiat kan sat ijing mentoy mah ko kini ka por tingin nang beteng shu yakani ka program ka jongi ngan pai bang menta sha samla maria ngiyo iba hakani ka jok ka bamenta de ki babun hi ki samla ki nama bangi ong bangi laim hakata ka jok advanced technology mo ting kini ki khubor ki bamenta ru kila kinong kumno kila pen kul marjing mut hai ki samla ki jongi tapi pitharai bakini ki khun samla hadu menta ki dang bot mo ki jinget ka ba ki kemi ki pa jong ki kila alam lupai ki na du por be ki dang khlung kublai shubun Miss Ivana ta ka jingkli but kadai ke jingkli ke ba ngalaban ong ke ba sngo tenat bat ke ba ki bon ki samla ki kwa ke jubab ngalaban ong mo te ke jubab junga ka long hoot ngidang don ki samla ki ba dang bot bat ki ba dang sngo tenat ban bot ya ke jinget ke balai lam da ki kemik pa namar la dang ong don ke ba mot ma mangi baro lai ngot ka ne kentar nginum ya shong dei ne nginum ya shong shu ong ne banyak keren banya merjing mot phang ke ek bai de ba ka balang balada ka jing jubab janga ko ong ru ka bamot ba nginum yo ishu iki khna samla iki khna arit baki wan ki mas bakhot shaki jing mani sacrament shaki seminar shaki workshop ba pher ka ba ka balang ka penyat te hot bat ngala ban ong ru ba hadu kani khlimat ka bamenta ki dang don shisha kita ki samla ki ba ngila ban ong ki ba kham scam ka jingen bat ki badang khlan ka jingen bat habang ya phash ka jok pan kajudan kajing ong mo ba kajok kakala kat kum kajingya jong kapor hindai ngi de bantip shai pade wala da kajok kakala kat kum kapor kajinget jongi ke Kristan Catholic pade kade banne bi kum jo bat kade banyai ne kum jo kat kum kajingi kai jong kabalang te kajinget pade habangi phash kajinget yangi lakha lapon ha kabalang Catholic kabala elam de imei pa ling ba ka baptisma ngiyo ya kata kajinget ling ba imei pa hindai pade ka shong hangi ken kumno bangin ba ya kata ka ding phna jong ka jinget bat kumno bangin bot yo jisu te ka jinget ru kamde bangin chudan tang na jrong ma ka jinget kala bandai tang namar ba ngi shubot namar ba imei pa la ila mingi shi ka jinget ma dei ka jinget ka de ban ksam tenrai hapo ki do not ki jongi ba ha ka ni ka jok ka bamenta dangi phai ngi i ba ngi laban ong ba ki don ki samla ki don arjat ki jinget ma
Kawai kejinget kedai kejinget keba ngi ong hakatin parang inherited fate keba mut ba kejinget keba hiar pateng bat keba ar pede kejinget keba lalong rooted into your soul nani kejinget keba laksam telai pok kodonut tegane kejinget keba la hiar pateng ke Shillong pini I bagi Samla kilet ciki mouse bakut ciki program jongki jong Balang tang namar ba don manu ba pha eki lene tang namar bagi parlok jongki kilet lang ndai kam shim don lani kim pat shim lala ban thau yo kata kejing dei ke bakerpang habdeng jongki ba jong ublei ndai kani kejing kawai pada kejat kejinget ke ba la long deep in hapok kedok nut jengi ke ba ki Samla kitu ki Samla ki badon kitu kejat jinget ke long ba ki Samla ki ladon kejinget dei ke bacan bat ublei ha ke ba makihi dala dei ki la yo amat ya kata kejinget kejing iet kejing isnei bat kejing dei bah jong ublei Sengotenat Samla Maria ban sengap ya kejubab kejong pi hukum keni kapor bat ngathare kalong ke badan kam ru ingi ki kun Samla ba kejinget kam de tan ka dau ba let's say ko bangi ong ma fi ong ma pi menta mangila dan lupa na dore pla elam de ki mi ki pama ndengi kum ki Samla ngathare ngi hadin mangila sengotu kam tam hadin mangila yo ban pidangi komin me per kala de ru eki ba ke di ban sedang nala de ru de panang pen scam shu e kejinget jongki but bikin long ru let's say kanuksa kam tam itu ki Samla ki bala jengai na ka Balang dengan pai yang mentasya I Samla Eden yu I mentangi im hakajuk ka ba kini ki kimi ki paki ong baka kajuk jong ka social media ngi ong ma and ki kimi ki paki shim jing hadu kata kham tam ban dalam kini ki teenager ba bai di bakani ka social media nama kila along so into social media teng ki kala not ki jing im ka bashi sharu te ngan chu page pikin dia hatu namangi tip baka social media ka dan boot like benefits and which is not benefit for the youth bakin pendan kam tan ma te pisngo kumno try hatu kini ka social media menta ki kun jong ka Balang Catholic ki pindan kami kakat kum gajing namangi don kami ka social media ngim la ban len pe ngiru menta dangile ikini ka program ngin sepin mi hi po social media we cannot deny that fact mo te hande hadu kat no pade ngila ban hadu kat no pade ki kun Samla ki jongi ken jong ka Balang Catholic ki jongi ki bot ikata ka jingi kai jong ka social media ringkat ru ki ya ringkat ru ba ki jingi kai jong ka Balang Catholic banyak keren baka social media mis ngatrai gani kadiga jing ai ka bakerpang ka jong ublei khamtam lele hagni ka generation ka bamenta te tangawai pada ngikum ki Samla jadi ban use it wisely kai jadi ban pedon kam hok ya ka kai namar ling ba kani ngila ban pen sapriang ki benta ba pher la ka de ka jingnang ka jingtep haki bentang ngila ban yo ki resources nakiliang ba pher habi dei ba ka jingai ka jongi habi ka de ka jing im shabar joka Balang ka jongi haki benta ba pher hene ka ka bangi kwa ban ong pade bating teng kum ki kun Samla pade pidoi ban scam ka we ka jingmut ka jong pi kai kadi ban long realistic kai dei mun chulong pretending da namar bun sien ka juk ka jingi benta bun sien I consider ba yung namar bangi ni base ya kata ka jinglong ba scam ka jongi ya kata ka jinglong ka jongi lengba kita ki lights la kita ki reels ke bangi le lengba kita ki ba pher ba ka prathai ka a shangi henry ka jinglong ba scam na la di ba kam don Telling bagan ni ke social media, yin long king kita ke Khubor ban pen sapriang, ban wanra kata ke jingkemen sya ke perthai, ban wanra ke jingkermen sya ke perthai, ban wanra kata ke jinghikai ke babenya ke bashisha, na ke benta ke Balang kin. Namar lingba ke social media penyo shibun ke jinghikai, la ka ke jingshisha, ban lingba ke social media kan dan shibun, kita ke Balong ke jinghikai bakala, heresi, ke badi bashuthok, ke bashukor, tekai ke bamut kum ki kun Samla. Pendon kam hok ya kakin. Kum baong pop dia man kani, bakam dai bentek marau yang ita. Kamli bantek la kami ngai mata bun ki kun Samla ni sya te marau ha social media ha cakap bikin le bah ki deti ki kam ki bagi de ben le ki banta ba pher ki la menong successful rai tang na kada pada kim la shu ban sensyar ha bai de social media la sya sensyar ta kada ha bukut kesini pada kim poi shay ka ika bamur menong use it wisely bar kebar nai sya te marau ha social media tang hakini ki kendiat singi I bala spread hapo social media ki pun haki ba ki bayalam kumangi ki kun Kristen Catholic ngila sya hikai ne do pasdang habai dei bat kumno bangin buram ya kami beneng bait ma but ngi jubo jing dwai ro man kum ki Samla Catholic ngre man kasi ngi dwai ro sri bat ngi iru ki kampala te kam tam habangi nget ndai ki dan bat ki kun Samla ngai wat ki parlok jong la diru le singi dan hakjo ka Balang ndai kidang artetien te kidang long artetien ban nget ya ke bangi ngila sya hikai ne do pasdang but teng ki sya influence no hakini ki YouTube ba per pen I ki ba pen I khamtam ya ke jing hikai ke Balong persya ke Balang Catholic ke jongi tip ngan phai fi Mynta Samla Maria hatu kat no fi I ba ki Samla Catholic ki shem jing ken ban penne la ne ban bang pen scam shu ke jing jengki ke baki kidon
Dia bangi paish pangi jing jong ki kena samla kani kejuk ke Mynta hoot kumbanga ong kejuk ban mo kalau dia kejuk ke ba kejuk ke babun ki jing pentame kejuk ke babun ki thlio ki bangi ki khun samla ngi la ban liat ngala ban ong mo but kendiat taman suya kran kani ka kenta ba Mynta ngadon south li ki point sabol bade begini ki jing ki banga sham mo te ka beningkong kade kata ka ba ngi ong ka tinong way ka instant gratification ka ba mut ba Mynta ngi la ema ka jok ka ba ngi ya ka ka bangi kwa Mynta ngi la ban yo mo ngi kwa example ngi kwa bambang ngi shim ka phone ngi order within 10 minutes ngi la yo ka bam ngi kwa jubab halor kanu ka jingkili ngi shim ka phone ngi type ngi la yo ka jingkili babun jat mo te ha bangi phai pade shaka balang bunsin ngi sham ngi yo hi ba ka jingdwai ka shimpor ka jinga day bandon ka jinga day ka bajan bat ka balang bat kham tam le bandon ka jinga day bajan bat ublei ka dawa yangi ya ka por mo ka dawa ka bor ka jongi ba ka dawa ru ka ta ka jing la jongi ban pen jar jar ka men siam ya ka jing mut jing pat khat jongi mo bon ki ngi samla ya ka ta ngi numla ban len ngi la duna ba ka jing yai sha mo ngimla shu ban ab ngimla shu ba ban pen jai jai ka jing mut jing pat khat jongi ting teng namar balai ngila em ka pertai ka balong ka ba along no kloi kloi ka bala shulong but on the instant ba ka bangi kwa hang to ka bangi ngi kwa ban tip ngila yo la na dong shadong mo te ngasham ba hakani ka jok ba Mynta kalong ka ba yangi ki khon samla bangin don ka jinga day ka bajan ba ublei bangin shong marway bangin duai namar ka jing duai ka day ka jing ya day ka bajan pa ka jing ya day ka balong taben siam mangi hapadeng jongi shimat ba jong ublei kani kalong ka ka bentang ngela ban ong ba kala aduna ba ngi samla Mynta namar balai ngimla shu ban shong tang ban shong san minute ru nginumla ban shong ngilai mas ngi shong ha kamas tang shikentar steng ru bun ngilai un wai pat wai kamas ngila kloi ban ngila wut ban ni no te ka duna ba kani ka jing ya day ba shimat jongi ba jong ublei na kata ka daw bun ki samla na ka daw bakim don ka close connection bat ublei bat ka balang na kata ka daw ki jingai no na ka jinget ken mo nang ta ka baar pede ka baar ngala ban ong ka bangi ong ka intellectual attack ka jing thambor ha bade bat ka jing mo jing khat jingi la ne ka bor jing sngo tho jingi ki samla ngipet baro ki samla Mynta ngi la ema ka jok ba baro ki samla ki la don la ka jong ka jing nang jing start mo bon ki samla ki la nang la start ki la don ki jing puli ki ba kedan ba per te Mynta ladangi long ki samla ki bajai tu ngala ban ong no Mynta kumbang ong mene ngi kwa jubab halor ka wei ki jing kili ngi shim ka phone ngi type ginom yo tang ka wei ki jing jubab nginyo spa teli ki jubab ladangi mlong ki samla ki basian ladangi mlong ki samla ki bastat lani ki samla ki ba smart ban puli janai lene ban wat benya halor kata ke bangi lap link pa ke internet ladangi shoot kloi ban chunget no ke bangi yo hang to klam kanu ka jingwat benya katu kala banya lam bakla no ke jinget jangi mo ko mafi ong mene don namar ba ka jinget na ladi shimet kam klan ni syara no tang ni shu ka social media ba kalong kum to ni kelat no ke jinget ke ba day hop ni bot no kata kata ka de way bat ka balai pede kalong kani ka bangi ong ka moral attack lani ka jing ya clash hapedeng ka moral values jangi hapedeng ka jing shisha bat ka jing shisha ka jonga my truth versus the truth ka jing shisha ka badai hok bat ka jing shisha ka banga sngo ba ka dei ka jing shisha Mynta example nila ema kata ka jok ka ba kidon ki ba yat parlok snishta yat parlok para kantai para sendang mo kata ngimla ba dinai ka fact mo lada shumut ka parlok jonga ka don ka yat parlok ba ka para kantai lada ka parlok jonga ka em ka jing em ka balingkar lada ka parlok jonga ka tu ka thiem hatu yanu nganjit kata ngina kali shila di wat yang ngar kolong ka ba ngala ban ong mo ngan kali Mynta yala di yanu nganjit hang ni hatu nganjit di katu ka parlok jonga di lani nganjit di ka jinget lada nganjit di ka jinget mun ngala ban ya katu ka parlok lada nganjit di ka jinget ya katu ka parlok kamot ba ngakentat no ka jinget ka bangla yo pediang hang ni ken ka penyo kata ka jing klumar jing mut hapedeng ki samla ba hakani ka jok ka ba Mynta ngala ban ong te ka bakhat do pede kalong kani ka bangi ong ka purity war ka jing ya
kelas pedeng ka hatu ngan ne ka jing long soti de ngan yat kat kong kejing yat ke pertai ka pertai ka ong yingi to ka jing ka bapi kuak kat bapi kuak ma pi tang shisien ka jing ong ma pi tang shisien le kat bamon le kat bapi sngo tenat penhon ni kemat ni kemensiam dai ka balang pat ka hikai kumno ka balang ka hikai ba ublei ulong kalenti mat ka jing shisha jong ka jing ka jong pi ki kena samla menta ka fuan kala adon hakti ka fuan ka de ka we ka tiar ka ba la ban penhon ngala ban ong ka jing brai jong ka do jangi ni la adon hasla kti ye ka to ka tiar nang ta ka don kata ka bangi ong ka fear of missing out ru ki bon ki samla menta ki tiang yo kim tip shapang kanu ka ben ka ka balong trending mo ki tiang yo ki miss out ye ka information nang ta ka don kata ki beki ki ka don ru ka jing kwa but teneng ngala ban ong kajing kuat but teneng ya ka kiwei ki para samla shi kiwei pat kiri western countries ngala ban ong dementa ki kena samla kami ka wei kajing kli kenya kli jong ki ba kata kalong bale ngan am haba kiwei ki le kaniru ka penyal ka penwan ra le ka penwan lam ya kata kajing kelumar jing mod hapedeng kajinget ka bangila yo pediang ding ba ka balang bat kajinget ka bamangi ka bat kajing sngotu jengi kum ki brio ti sngot nat chi kat de samla maria ye kita ki sautali kimat ki ba phi wan ra ka ni ka por but ka ek ba shon sha ba ka jimut janga kalong khamtam ka tu ba de ka ba phi ong ma ka jingalang parlok para kin thei para shandang tanga jet ya ki parlok ngala ye ka jinge tanga ye ki pa de long kumba la de film jet pa ye irul along kumba fi ben mo ang try nak benta ki samla ki bepet yangi ha ka ni ka program ka kentai mir jingmut ken mau barabor banadu dangret ngila sha hikai mau ubleu la thau ker pangi ka kentai bat ya ushin rang tinga thrai ke ek ba isamla maria ila pashat hakani ka por bat ila mat phang hakani ka por ngatrai ke de ke ek mat ka bangi haban pusan bha kum ki khun kristan mat kham tam kum ki khun kristan jong ka balang catholic ka bangi la sha hikai berbor bangi ngidi banyat berbor ha ka jing shisha kum ba pilong bat ka ba phi ka point ka ba fi mentioning commenter o bede bat ka jing dwai mo bangi de ngasngau ya hap palat kham tam bangi kum ki samlam tangi mat ki jing sudah kat sha pai henre ngimdi ban pai she ki breu ngidi ban pai hining kong sha ublei namar ublei hi unsa pen shai unsa play ki lat ki ling ba ki wei pat ki breu ki bangi kendu ka jing jing mo tina ka benta ki samla ngatrai pila yo jing men toy shibun bat ka jing kren ru kanang sngu tenat ka por ru kanang ya te bentangan pai bang sha isamla eden ngakwa ban bu ka jing kli phi ha ka ni ka por pa de ba ngi i menta ba ki kini ki khun samla ki mat bun bhai ki jing ha be de dan apreng jing ki langop ha ka kyat de ki babun ha ka ni ka juk menta bat kham tam ka ni ka jala jing ngi i bangi dan n numbers jing kini ki drug users ma ki badi drugs kala bande teng na ka peer pressure teng kala bande ru baki kwa hi de ka mun sngo bhala di ru habad la yo mon than teng ru ma ngila kum nyalam ila sha elam bakla no ka jinga lenti ti kum uwe na pedeng kita ki samla le si plalong samla rang ba hin me flai lam ka ka Shillong archdiocese ma ti ki etre ki lat ki lenti ki ba phi nang ni shakamat ki bangi kum ki kun samla ngila ban shim let's say ban wan lam yang ki lan ne ba ai lat ki bikin wan phai bang show bikin nya bang hakalenti ki ba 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 kinum nya sakama habi dei bat kita ki jingkrni ba pher ki baki samla ki tengkhu hakani ka juk ka ba menta ngongi pingi im ha ka juk hapring ki jingele ka bajur ba saudong kumba pi mana na ka pasdang hi lara ki samla hi lara kim don ni kata ka clear direction ka goal mo ka thong ha ka jing im ka jung ki kin sa liat be sheki bentai ba pher kumu samla rang ba nakapor shakapor ni wan ra bun kita ki dese benong pi kita ki program mo ki activities kam da dei tang kata ka bangi wan ra ni lech chat try do ban ye shong bat ki ban snap thu ye ki ban ye kren ban ye khana bat ki ban tip lem ye ka e ka baja ka jing im ka jong ki teng kam dei ka baso ban shu ya bisha na lendet ban shu bisha na jangai henry dala ye shong paramaroi bat o snap ye ka e ka ba ukren en sa pau shibun ki e hadir nang ta padeng salah ken ban ai ka solution kat ka bangi la ban yarap ban kan pham lem ya ki shakalenti ka badai kata ka di ka benta ka ban kong accompaniment mo ban ya ya ringkat lang bat ki ka benta ka baar kum ki samla mo menta ka juk ka jongi ko menta samla maria adap keren mane habede ka jingai blai ulong padeng do jong ka jing im ka jongi ngoi pi larang ni don shibun kata ka emptiness kata ka jing sngo thli ha ka jing im ka jongi desing ya keleng saudong ka perthai
ban lek wat ya kata ka jing sngu bha jo ka parthai mo kum ki samla kwa hi ban ya try ta kwa ban persyang Henry hapading kita ke jing persyang ke jongi pada namar ba kumbang mene ka peer pressure mo influence namar kita ki don kita mangar ngari ban don ta ting ni kwa ban ya kata ke jing im ke jongi ban long successful ban kiu irat ke jing im ke jongi kum baya da ka elevator ta kum ba kiu ka lift mder baya kendon pa kendon ki samla ki baya nadu ita stages wang pi kendon pa kendon ki sngoto ya kalen ti ya ke jongi ya ka rai e ka rai dam ke jongi ya ka journey ke destiny ke basyak mat ke jongi hari mentah kena shwa bai mentah hi te ka ba mentah hi ka ba wan ra bai sya ka jing jon ka ba wan ra bai sya ka jing ma hari kum ki samla pring ong pi mene ka baning kong accompaniment ka ba ar pade nyele ban slok ya ki ban pen sngoto ya ki ba ublei udai pedeng do jong ke jing im ke jong pi kum ba ong senya Augustine mo my life is restless mo kajing im jonga kalong thli kajing im jonga la wala rang syang keleng perteng andang long thli kat bombat syam yo ble la rapi syam yo ble kajing sok kadon kajing im kajong pi habadon kajing sok pada kadon ging kata kajing karmen basa sisien hapring shibun kajing yele ngan yahat bia namar oi pi ting kum samla rang ba lesi ba yalam nakman oi pi lesi ngai ishibun ki kum ki samla kajing len yar jong ki para samla ka kata kadon ni kajing kata sngo hi melung ya kata kajing yam kajing len yar kajing ki hendai ha ka bakut ke sngi pade mandong tang ka bor bri ru nyemla re hendai de ha ta kadang oi pinadu mane ni ya rangkat lang ya rung syakita ki jaka syakita ki grassroot ban sung thu le mi ki syaki long ying long sem jong ki ban ya selok lang baki long kemi long pa baki me ipa ka jong ki hang ta ki salah ban ai lesi kalau solution ke berit hapring para mangi ti haba pilet siya grassroot uma fi ong fis dang mo na grassroot tenga tre like kumno kata ka response ka wan nagikimiki kepala ni nagikun samla dala lech kita ki jaka syakita ki grassroot mo syapo syatraido dala isong pi pensa I bon ki a lesi ki don hapring katu kan ki long yeng long sem nakada broken families mo katar kadi ka wai ka dauba ka dausan lada yo ya kata ka yeng ka sem ka babiang ka berhenti ka babeg ka basuk ka basain ting ki kun samla kim don ye te kim yo ye to yeng ting ngadon ki perlu ki jonga ki bayi trelang ngong pin palai sa yeng ide kan tribrio palai sa yeng ngan le yu yeng lada le yeng dap setang da ka jing kuluma sudah ka jing huri hura sudah ngan le yu yeng ka bahai nga ban syong ka syu ni keleng ngas syulik yeng janbet bam tia no tekum kita ken dan ya le rung kita ki benta bo per yo sngo kum kita tekum kita ken ke pen pat do no ka pen pangro ta kada kum kita ki benta pareng iwan ra ken kata ka formation ban hikai ling ba ki semana ling ba ki jing hikai bo per ling ba ka jing hikai jong ka balang ban yarap ki kun samla ba ka don ka pori ki ek baro ka don ka pori ki ek baro nambar larang nyim syem tip tikana ya kita ki por mai pi ka bobo pada yele de sa shi sena ka jing ngatray na kabanta ki bapet yang ihakani ka program ngidon kamro tray hayeng bandan ba ka jinga slok ne pedeng ki kimiki pa ngiyo I kata ta kadi ka jing shishay babon ngi ngidon yakini ki ngiwan yakini ki yeng ki balong broken families te lada na na yeng ila aya pa ya pralu pa de ka hi bengin expect ki bikin no sinyang syaka Imlang ka Sahlang mo lane syaka Balang ti kajinga kren jengi parlok hakani ka por klanang ya nilanang sngotenat but ngin ya phai biang manta sa I samla marba majau ati samla maria ngamut ban ngakwa ban bu kajing klipi ko hatu kani kajing don jekini ki digital platform ma fi kum ko na pedeng kita kilida ke balaya lamba khamat khamtam habede but ki samla ka zone 1 mo pi I hatu kani ka ngila ki samla ki la mo ban pen prang ye kajing ni kajing hikai ke babaling ba kini ki digital platforms ngan sdai ke jubab jonga da ka mga ongkum ni uji suhi ukwa babaro ngin long kinong yalap kani ngin lap ha ka gospel jong Marcus lenong ka bakhat driu khasan bat ha ka shithi baning kong jong upalo siki korin uji su umaham ting yagitu ki bam la banyalap dan ki bam shim tre banyalap ka gospel jong trai dengan laban ong kani ka por ka social media ka de ka way kabalong hakli ado nglaban ong menta hakani ka juk ba menta mo ka social media ka mobile phone ka mangidon nglaban ong kala bandai ka way na ka missionary tool lani ka tiar yalap mo but ka social media ka day ka way na ka mission field
lani ka jaka yalap jongi ki samla ngadong me sesien ka mobile phone jongi ka de bandai ka missionary tool but ka social media ka de bandai ka mission field jongi ki kena samla de kumbaong I samla eden mene bah ka social media nila banlap ya ka jing baharu mo bat kum churu ka jing snew kadan both side mo kano ru bat ka social media ko long kum tahi ka shong pade hangi ki khun samla kumno ngin pendan kam yaka ka social media kumbang ong mentan kala bandai ka way na ki atyar jungi ki samla ke bangin ngin kieng banyalap ya ka ketien ke jong ublay ngim dadan kam ngala badong ngim dadan kam ngakwa ban kentui ki samla kani kapol bangim dadan kam ban buon kita ki followers lani ban buon ki likes ki comments bapin long ka way lani uway na kinong yalap yau jisu lani ka jinget ka bangi la yu amat nila ban sedang na ibarat do example haka phone jengi ngidon ki lock screen lani ki wallpaper jengi mo nila ban sedang as ibarat do komito ibangi shubu no haka jaka bangin bo diki eki balong bam shong dor nila ban bo na diki komangi ki Catholic ngidon ki riu khot ki babon bon ngot mo nila ban bo ki riu khot diki dor jing ki riu khot nila ban bo ki jing duai nila ban bo ki the khot na ka bible kani ka jing bo jengi ya ki dor ki baidai ba ka balang haka phone jengi ningkong kala banyarap ingi shimet ngala ban ong shmula da namar habakut hi mangi barok ngidang long ki beriu ngidang dai ka domet bat kamet jengi ka dawa ya kita ki ki jingdon kam jeng do babun sin kini jingdon kam jeng do ki alam yang ish kapop te habang ibu ya itai dur ki baidai bat ka balang hapok ka phone shua bangin mod bangin laptop kanu ka pop ling ba ka phone ngilai ka token tingila don ok jing shenran malumala kende aksat hato ngabuk kat kani kadur hang ni kum ka wallpaper jang hande hato ngadang nut se banle ki wei pat ki kam ki bapin sngau si yo blay ngala ban ong mo ka baar pede kala banyarap ki wei ru kalong kum ka jingelap na ka benta jingi ladang adon parlok ki bam de Catholic lene ki bam tip ya ka to ka jingmot jang ka to ka dur bang ibu hapok ka phone lada ki kli maki ka jubab jingi kala de ka jingelap jingi ka jubab kala bande ibalingkot ibasuk iba malu malar undai ka tu kala de ka jingelap ya ka jinget jingi ya ka balang jingi ba yo Jesus Christ jingi shikitu ki wei ki bam pat tip mo nang ta ka baar pede ka social media kadai ka way na ki kumbang ong mene ka jakaya lap yang jongi ki samla ublay ulaay iway pe iway bre bagin don ki jong ki sap but ngalaban ong ba habang apet ka social media nga internet ban labru ba bon ngut ki samla kani kapol ko bamenta ki pindon kam ya ka social media kum ngalaban ong kumbang ong mene ka jaka banyalap namar ki don ki badon ki jong ki sap mo ban ruai kumapi pidon ka sap ban ruai ban shat ngai de link ba ka social media jong fi pin pau ya kata ka sap jong pi but pi ruai ki jing ruai balang ni fi pin kita ki egi badesh phang ka balang but ka tu kala de lupa ka way ka kam ya lap ka jong pi de ki don ki brio ki samla ki ba don ka sap ban keren example idon iway father brother Sam magic athra I kerteng Instagram idai way ni ki brother idang pule brother ibang pule ndai isham ya ka social media platform kum ka way ka jaka ya lap jing ba in kren chapang ka jing jong blay chapang ki jing khu ki jong blay but chapang ki eki by day but ka balang but ka jinget Catholic te itanat bani kum do ba kidang don chu ki way ru ki samla hakane ka jok mamenta ki bapenan kam hok ngala ban ong ya ka social media banyala ka ktien ka jong blay but kidon ka to ka ningot ru ki samla ki ba kidon ki jingruai hakalenti beng jengi ka ba ngim pat nang ngala ban ong bangin ruai mo kidon ki jingruai nama ki lapon ki jingruai kidon ki jingruai ki bangim nang de kidon ki samla pade ki bas shim ya ka to ka media social media platform juki bakin hikai ki jingruai bakin ruai ki jingruai nyam jingruai na ka bai na kalenti beneng kalong shisha ka ek ban ka ba ai men siam ki way pat ki samla bani ba kidon ki samla ki ba penan kam hok ya ka social media tenang ta ka mobile phone jungi kala bande ka way na ka bangila ban lum ban lang ya ki para samla lingba ki jingya duai lang lingba ki jingya kendu lang online mo kumngi rungi don ka way ka group ka bangi pelong ya ka daily rosary prayer haka khasi haka kentien khasi
But kani ngejudan man kamiet ha kapor khandai baje minit ni su pelong ya rosary namar ki don ki bagi groups ki ba pelong ke jingdai rosary de ha ktien pareng tingi pede ngi form ini group ngidang ya don khandiat lai pongot eng ya don tingi pelong ya jingdai rosary pede ka ktien khasi te kani ko la long ka we na ka lat jengi ki samla bangin shim ka bu ki jingdon jengi ki mobile phone bangin le ki babha bangin kring lang kita ki samla ki bala jengai ngala banong na ka jinget ki bala jengai na ka balang bat ki bampat itu le ni ki bampat yo mat ya kata ka jingker ku ke bangi yo ling ba jong ble tadang Khubli shibuan samla Maria ngisau tak nak cisai kata ko jubab ke jong pi but kam tam ke ba pi ong ba pin ngidi ben pendan kam nama menta everything ngidan be hapo akti deh tingi di pendan kami ka mobile ko mafi omene kom commissionary tool mo tina kalyang jaga donbosco media network ling ba ka program ka kintai emerging mut ngiken tu ngiken pam bat ngikar pat pigi kon samla ba pendan kami ka mobile kum ko na pleng kita ka missionary tool ka ba isamla Maria ila ong but so tanat ba bentip menta ba fidan ni kata ka group mo ba fiji penya ya kini ka jing doi rosary ha ka tin khasi pet ki kon samla jengi ha ka pon ngidan bon ki bangila ban le ling ba ka mobile phone ka bangi bat hakti ngatarai dan syu na pedeng jengi ki samla ki belakot khat saw khat san senam kata ki banumbat ya ka phone hakti na mangila kalayat ka juk menta de tinga kerpat ya pi gani ling ba ka program ka kentai emerging mut kebangi wan ra kerpang bante ke jing emensim jengi kon samla kam tam ka program ka bedi kerpang bat ka phang bing lawan ra kerpang menta ka si kalong nam ta ki kon samla ki kerpat pi pinan kam bhai ka mobile but ngangit scam ru ba la da pi pinan kam bha ya ka mobile ngin sala ken bante la ne bangin no sinyang sya ka balang hibrok kowe bat kam tam shaka Imlang Sahlang ngilazan poi atat shaka bakut te ngidan ngadan stangkat tukat ni kimat bangin yamir akan pai menta shapi samla eden te tarai hakani kapor ka ba menta lada piyo kata kalat kum uwe ne prengki samla rang ba uban badan menta ha kata ka kakedan ka ba pialam shisha kini ki kon samla jongan ka Shillong archdiocese tiki etrai kita ki artli ki jingkala ki ba pi kwa ban wan lam kum unang yalam ba khli do jongki samla hakani ka Shillong archdiocese Lesi artli ngala ban ai mo kumu samla da ka ba ilayo ilaya rengkat kabadingkong bangan long utau samla uban yang sakhi lani ketin pare mong one witness kata ka badon kam tam hagani ka juk jungi ka por ka bamenta larang ile spa bale ki ke bangi ya ke bangi le haga jing im ka jungi larang ngampat la pade ban yang ban witness kam dan jumen toira kam dan jumen toy kenderu ya ka benta ka ba aru bandon ya kata ka integrity ka jinglong ka ba shisha ka ba scam ke shabar ngalong kum ni shapo ngali banong kunta kabe kam dei ka basuk integrity hari kum ki samla jong ka balang catholic pade ide bandon ke nya kita ki values ong ipi ka balang ka jungi ladep ayangi shibon ki ka balang jungi ka ruspa hadu kata ka ladep ailun narong shadong na ka benta jungi iwe pi we ki kun samla tilarang ayo kalat kelenti ong ipi tang kata syo ka we namarong ipi lengba ka ni ka jok social media mata kadang ala ban shim ini atli benta ban long kanuksa kinong muna ban stand up na ka benta ka jingshisha na ka benta ka values jong ka gospel ngatrai kata ka labia juong ki kentian dan kam ban yalam ban hala dan ida ka yalap tang lada dei ban yalap pilawan ra ya ka jubab ka basungut nat shisha kam tam ingi gibran hakani ka studio jengi ka bamenta bat kum juru na ka benta ki parlok ki basngap bat ki bapet yengi ling ba kani ka YouTube channel ta ki art limo ki mat jingkala ki bapi ong ba kowe kalong manyeng saki ba ar pade ka integrity tenga ngatara ki samla pin but hiya kanuksa ka ba isam larang ba ilakren hakani ka por bat kamlong ka ba bangin persyang mo ngin yai persyang kanang bangin dupla ban no senyang na ka ben Mndi ta bangin shino senyang hande bangin pendrus pa shushu ro kanya kajing imensem kajing kamtam bangi ki kun samla katlik ngi yo abone kajing kai na ka balang de te ngilazan poi atat shaka bakut ba ngadan kajing kali ka ba khatdu na ka benta jong pisia angut te mentangan pa shusha isamla marba ke ka khubor ka ba pidan ban ai sheki samla but kumjuru sheki long kemi long pa ki lani ki habaret ki bapet ya kani ka program ka jongi mo ke ka khubor ne ka kentin ai mensem na ka benta ki kun samla ki jongi ki bapet ya kani ka program ka kentai emerging ha kani ka por shua bangin pitkut no ekni ka jingkren ko boong is Miss Eva te ka shikintin ar kintin na kalyang jonga but
Kani ngatharai kan thau be sheki para samla hi mo. Ni kum ki samla kum bangi lai kren do mene ngi bon ki jing e. O kita nginum la ban lat bat nginum la ban len la noru bangi ni em ki jing em ka basuk ndai ki samla. Kade ka age ka balong very fragile ngala banong. Ka ba bon ki jing penthame ka ni ka por ka ba Mynta. Tamba barbor ngi de ban kan mau pede bang Imlang marway. Imlang marway. Ublehi dala de ula ong ba ngadon bat pi barbor. Mo? Bat ublei ulong ka jingkermen na ka benta jangi. Bat kham tam na ka benta jangi ki samla. Ublei ulong kading jong ka jingkermen na ka benta jangi. Bat kumbang yakran na do mene mo ba bon nangi ngiwan na ki yang ki sam ki bapat ki bapara. Bat ngashim kani kabuk siar Mynta kani klemat Mynta. Ban kentu ya pi ki samla balada ngi angnut ya ka long yeng long sam ka babha. Ke Imlang Sahlang ke babha, bat ke Balang ke babha, ngi de ban sedang shwa na lade. Ban yat barbor kelenti ke badai, bat ban yat kat kum ke sandur ke bau blai ula ukwa ingi ban yat. Bat ke weiru bangi de ban ngathra ngi de ban kenmau baha ba kum ki samla ki balakha ke Balang Catholic ngi long ki badan bok namar balai, ngi don ya ke kenya ke kriam, ngi don ya ki sakramen, ngi don ya ke Eucharist, kibe ki Balang kim Shillong ki ba don bok kumangi ngila ban ong mangi ngilong shisha ko ba ong meneng ngilong ka Balang jing ngilong ka bari spa adu kata mo denga ngakentu ipi ki para samla kani ka por ba lada pikwa ban thal ka long yeng ka long sam ka babha one shakanyam one shaki sacrament wat num penkut ya ka jing em samla jong pi da ka ba pi shukut la ka kut kum to klam ka jing pedyang jong pi ya ka sacrament jing kentiu kurim namala da yila sedang ningkong da ka jing ade jong arngot badu blei ka yeng ka sam jing iru kan long ka babha bat lada yila le kumta ki e hadian ru kinyat kat kum kalinti jong blei mo wat ki khon ki khti ru kinyat kat kum ka jing kalinti kamayan ka sandur jong blei Kubleshi bon samla marba majau na kabenta ki ki kintien ki jongpi abang ngai scam ro ki bapet ya kini ka program hakani ka por ka Mynta pila yo e kini ki jing ai jimut ki jong i kham tam e kan mau barbor kum bai lo ong mo bangi long ki kun samla ki badan haka Balang ka bar uspa hadu kata haka bangi done ka kenya ka kriam bat ngi de ban pinya jan berbor bat ubleling ba ka sakramen jong ka Eucharist bakoi bat ngi don ru ki we bat ki sakramen ki ba ka Balang Catholic ka bangi don haka Balang Catholic ki jongi tingis ngot nat hadu kata ki jubab ka jong pi bat ni ai kublei sa si sen pat ye pi de ka ngan phai bem ta si samla eden sha bangin pen kut no e kani ka program ka kentai mer jimut hakani ka episode ka Mynta ki e kita ki kentien lani ki khubor ka bapi ka ban ai ki kun samla kham tam e na ka bantai ki ki kun samla ki bas ngau yela dia bakila jingai na ka Balang nani bakim long shu kita ki khat jong ka Balang Ka Khubor aku ban pensapriang ki para samla jong ka Balang Catholic ki jongi hakani ka jalan yang ba archdiocese shaki weiru leng ba kani ka media donbosco ka baringkong kum ki samla hakani ka juk ka jongi ka por ka Mynta ka e ka badan kam Mynta ka dei bantip knowledge ni don kam bantip khnang ba phi la di philong une ka bas kham jing mot ka bom don ni ka jing tiang ka bom don ni ka jing sme la ka dei shabar jo ka perthai la ka dei shaka Balang upo benedict ukentu ingin ka por ka wai ka kot yukat mo ka kot ka bala pauna ba u ongi ki samla tu tip ya ke e ke ba pingai nim shula shu tam shu bantang shu ngai ni don kam ban tip hadin bangi la tip ngongi pi ka jingai ka jungi ru ka scam ka jingai ki jungi ru ka nang ya jelio ban ni rungi sung tunhat banwan kam sha jan jong blai ka banta ki ba ar pada ngakwa ban kentu ki samla wat do jingkermen kam tam ngani ka jok ka por ka Mynta ka jingkermen kan nampen babe yangi ublei barobor udon ringkat bani den takada ublei habo bu ke jingkular jubu kai ke jingkular dei ka bor ke jingdom le se kawan ban penjat ban pen pra ban penting ban pen sni henry ublei ubu be kita ke jingkular ke bas kem nganya don ringkat bat pi ngan ai pi le si men sim jong blei uban senran ye pi uban don ringkat bat pi hapreng shibun ke jingele hapreng shibun ke jingthli ngi i mentang oi pi ha ke Imlang Sahlang shibun ke jingja ba per kum ki samla ki du jingkermen ki ya klumar ki ya cheniste ka Balang ka don ringkat bat pi ka Balang ka kam i ye pi mengikum ka sengba ki kun samlang ni don ringkat ni ya ringkat lang bat pi nakapor shakapor wan phai biang no le se la pi sngo thli ha ka jingai ka jong pi sngo artati na ka jingai ka jong pi sngo klumar jingmut ha ka jingai ka jong pi wan phai no shaka Balang
Ang ipi ublay. Uap ya pi barabor. Abraham Lincoln uju ong nakapor kapor. Nga syeptiang ba kajing im jonga yung amdon ba ublay. Bakham syeptiang syusyu kalong ba yo ublay amdon syu bani. Katakin ka bakham ma syusyu. Ha kajing im kajing ka ba malakas ngi. Katim publiyo bo nakabenda ka wall yud de ka bansawan. Hapo South Korea mo. Katim kalong do not be afraid because the Lord has conquered. What kaseng ba jong ki khun samla ro ka bansalong ya ka convention next year January. Kadi kata ka ju katim ishim. What nom syeptiang. Ublay ula job ya ka perthai. Telara ublay ula job ya ka perthai. Sa ay pa dengan syeptiang. Namar haka bukut ong ipi dangi long spa balong ro. You don't come ya ublay. Ngi lang baki khun samla ka ju ka jungi ka por ba menta. Ki dona ki rinsan chabar ka perthai ba per. Ngayo ilang ba ka jongki. Menta ki wan shakmat. Ki let na ka benta ka mas bukut man la ka singi klempep. Kadi ka nuksa na ka benta ka jongaro. Ong ipi wan shaka yu khares. Wan shaki sakramen ba per. But hang tapin salong ki samla ki balay luit. Ki baklan habaro ki liang. Kublay shibon samla Eden Brian marbanyang nakabantay kito kikintin ki jongpi ngas utat nat ha ba piong ba kajingkermen kanumpen babi mo kadai shisha kata kajingkermen kanumpen babi ngi kikun samla but ken mau barabor ba haba pis ngodu jingkermen haba pis ngokut lat kajing em kijongi namar kajing em jingin mat haringkat kajingkermen haringkat kajing sngoba haringkat kajing kut lat haringkat kajing plilinti jong ublay ru tiap hai barbor sha ublay ngidon ru ikinong yalam kiba leabun ki aka ban kin tu nak benta kajing em jong ki khun samla khamtam e ban yarap ban ai men siam ki khun samla jongi bat long barbor ki bakloi ban wat yo jisu ban wat ya ka balang bat khamtam e pin chakri ya ka balang ling ba kajing em jong man jong pi ka baman la kasi te sa sisen ngai ko ble pi baro arngut ya isamla marba majau bat kum juru isamla Eden marbanyang nakalyang jong ka donbosco ngi ai ko ble pi baro arngut bat ngikit bokit riang ru ba ublehi na jrong na tiban onang kir kukar do e sia pinang shat pinang klan pinang la ban yalam lenti ki khun samla hi hakani ke juk ka bamenta bat kum juru ba pinang la ban no sinyang sya ka balang bat sya ka Imlang Sahlang hi baro ko ko ble shibun e pi bat la ka benta ki parlok jongi ki bapet bat ki basngap ya kani ka program ka kenta ya mirjingmut lingba ka donbosco media network kumba pi pila ai men siam bat kershani ngi na kapor angi kimi lenti ru ba kani ka kenti pinpet ya kani ka episode adu basdang hadu bakun bat kan serap ru ban ai jingmen toy shibun ba ru na ka benta jongpi bat ngi ngakwa ban pen kan ma honi sa sisian pat ru ban kalyang jong donbosco media network lingba ka program ka kenta ya mirjingmut ngi kloy ban pediang ye ki jing ai jingmut jongpi ha ka ba pila ban message yang hapok ka social media ngidon ya ka Instagram page ka bangi ai donbosco media network pila ban ai ki panggi ba kinu ki panggi ba pipi kwa yangi kum ka ha ka program ka kenta je mujimut bangin wanlam na ka benta jongpi kana bakan long ro ka jingmen toy na ka benta ki jingi baro iwi ki bedan ha ka balang catholic ngi kerpat ya pi ngilong ki bakloi ban pedang ya ka jing ai jimut ka jong pi pila ban comment ha ki YouTube section pila ban one ru ha ki social media page jongi bat ngi kloi ban pedang bat ngi scam ru ba ka jing ai jimut lang jong pi ngenang pen bahas shu ya kani ka program tisa sisian pat ngi ai ko ble pi baro ki parlok ki bapet ngi ha kani ka por bat ngi kerpat ifisa sisian ba fin so bah lada pin pat subscribe ya ka channel subscribe na ka benta ki khubor ki ba man lagas ngi bat kum juru na ka benta kum kini ki program ki ba ai jing mentoy yangi kum ki khon jong ka balang tisa sisian pat ngi ai ko ble pi baro ki parlok ki bapet yangi bat ngobha sa like share bat subscribe ya ka channel jong donbosco media network te tar hadu bangin syambyang bat pisa sisian pat ku ble shibun ya pi baro